Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Dagi phau hajarut ki Samla kari Nepal kilami isha ki surak ban Ïakhih persha ya ka sorkar halor ka jingrai ban pendono ya ki arpundu tadi ki rinsan social media bakan thop ya ka WhatsApp, Facebook, Instagram, YouTube, X bat Kiwei ki badai ki rinsan baju pendan kamha ha kaliang ka jing ai jing tip ni ki baju pendan kamha ki benta pa pher ha ka ni ka juk benta kaladon ka jing ele ha pading ki pulit bat ki Samla ha ka ba ki pulit ki lasiat da ki bompen sat khmat kabalawan ra ru ka jingyap hadu khan riungot ki min sim briu kani kari kampat jumat ya kum kani ka jingjai khi ka bashar khe jong ki Samla ki baha ba ka pateng ka balatip kum ka janzi ka jing Ïakhih kalas dang na ka nong ba Kathmandu bat ka lapin khi wen sai Kiwei pat ki jaka jong kategori lapin jari korphiu hakikatu ka ni ki jaka bakan thop ya ka Baneshwar Singha Durbar Narayan Hiti bat ki jaka sorkar ki bamdalong shingan Menteri rang bakdo kategori oli ulakhot ika jingelang bakerke ya ki kenhun menteri jong bat rai ban pha daki bor sipai bante lakam ha kan yu Baneshwar hadien baka jing Ïakhih karangjur kane karai jong ka sorkar Nepal ban Khang ya kini kirinsan social media kelas dang ha kasi palai namar kinong penyat ya kini kirinsan ki claim register bat ka Ministry of Communication and Information Technology wat lada ka sorkar kalapan bana bakin sedang ban register hadu ka arhu pratrik nailar henrei omdan bale ya kani kani ka senjam jong ka sorkar ka dealing ba ka hukum na ka Supreme Court ka balapan mi menshim snem na preng kini kirinsan social media ki don tangkat tu kani ki bam shum la sha ban Khang bakan thop ya ka TikTok Viber Wik Nimbus bat ka Popo Live ki bala ko ngo ya ka jing batha ban register ha ka sorkar kat ba ya ka Telegram bat Global Diary ondang pej bania shwa ka sorkar Nepal ha ka si ubdei kalapan mi ya ka jing pen bana ba ka burom ya ka jing lat lut ha ka liang ka jing mut jing perkhat bat ka jing kwa ban pen pau bat ka thrang ban thau ka jing long jing man ban yada na kinu ki jing penan kam bakla kham hashwa ka sorkar kala Khang ya ka Telegram namar ka jing don ka jing sha thok pisa lingba ka ne ka rinsan ka jor bha ka khubor ka ba mi ha ka kot khubor de Kathmandu post kayat hu ba ka jing don ki nong penan kam Facebook ha Nepal ki don kumba khat lai point san million ngut bat ka Instagram ka don kumba lai point 3 million ngut bun ki shanya ha ki social media na ka benta ka kam ga jong ki ka social media kala nang hiar ha Nepal kitu ki ba shakta kisdang ban Ïakhih ka jing Ïakhih persha ya ka jing Khang social media nang ta kila kala long ka jing Ïakhih persha bam sab